Kinayalam jong kiwi pat kiseng san perthai bakentup kaseng Congress UDP pat HSPDP jong Kanongstone constituency metasi kilapin yasa na ka Voice of the People Party yakini kinayalam bat khaja kini ki arti kiseng san perthai ki badan san phongut tam balam khamadu ba Golden Star nonglong ubalong ru ukurtong jong kaseng Congress ka election MLA aja apulai apyang sobha mentasi ba ka khatlai tarik urempang aja apsa Dau President barang ba ka parti ba Arden mela besai muat hak office rekam jaka VVP kabadan hanong kram hak ni kasngi laidan ru ki MLA ba Adelbert nongrom ba Bright Star World mal binyang ubat uba having stone karpran nalor kinayalam ba hak mat jong ka parti lapnya ya ka jingalang do Dr. Kara Chen Vice President jong ka VVP Ungut niya po ikat ni ngidap ni kamera jong ka Party Voice of the People Party. Yang ada sini so komen adu kata-kata hak bangayu yapi babidon ka mensim ban pediang ban penyesno ban long kinong try ki barapa jong ka ribet ka jad ban riu bat ki balong ru ki payah ki rishat ki wasken jong ka Voice of the People Party. Kinyat bali bangaru ngap ya tu suan ni kong elde mo ban kinyat ki wi ka namlong. Bali banga yeldi ngarai Bandung haka Voice of the People Party. Haka jisha habian bangala resign haka Congress Party kumu secretary jong state, bat nang ta kumu vice president jong All India Provincial Congress. Kalau don kecingnya keren, kalau don kecingnya jimut, nak nong yalam kiba kenap ba jokwi parti ngam ko ban keren. Lani ban yatu kerteng. Henry kata kamen sim kamhon, kamen sim kam sngu. Bangadi ban penyesok bagi kita parti. Ya ke jingjok te pisong ho I kadet ti ko mo. Te namda sngodon kam ban pensyai ka nongrim. Pi la bani sngo na ki nongelam ge jingi blakaran. Ban ngadi ngatit ti kana ba de kata ka nongrim hiru ka bakring ye pi ba pinuan sagi. Te ngimda dan kam ring si ko tang ban scam. Ya ga jimut ka jipat ko jok pi. Pemaong men siteo tek mentarasni akan new trick ni lah pediam ikin nongelam kibubon na kesen HSPDP te mentah ni gila masuk ho gila ikle kinongelam nadu kinongelam juga sen kongres mo pa golden general secretary la nang bakla secretary jongka party kongres na ta kiwi kidon kinongelam kibade ki hot ki president jong kiwi pat ki seng sai patai ya senga sola ban naga UDP ban ki wede te ngi priang sola pilalong ki nong yalam pi so tho hi ya jinga liti jong jala ka jing bat ngange kade ke jing so khya ya ka ri ba ga jab ri ba sha ka la shisi ba plong pi ba pinum so suk ba pin shong aki seng ke ba pi dan ban phai shi ni ka seng ka jing ba so tra plong bangilala ban kring ye pi mdai ba PE iki kam kontrak kiba he kiba ngila ban IP re kiba kita ke nongrim kiba ngila krensha hakapor bangi seng ya ka nega party kiba ngila kita ka Voice of the People Party haringkat kata ka jingi jingai kiba shai kumno ban sendur thmai ya ka loi jong ka ri ba ka jai riu ka vision kiba ngi omo ka bangi dabu haka party ka jingi ba kata kalong ban penempat ban penbahapat ban penglador to revive, restore and transform. Dan hakini ki shisi asmi lagi ya ke jingtren ke jongu Prime Minister jong dari India. Mau ban reform, ulang ban perform, ban transform. Ini masih yang nyanyi ke PPP. Nama ngilas dang Arsenal mensyaban penbenah ya ke vision statement ke jing. Te hak ta ka jing yui shai ka jimut ka jiprakat ka jing ngange kala nang pen clear igi khmat jiki bobon ki basngopia good governance nang ta ki bon ki mat bat ka we ni ki mat ka ba la ya grand bha election ki seng kare ba ngin wanra la do pai ba ibet banwara ai ka jingala ban pet ban pentmai ya ka bha thungkam tingi kram kan tang da ti na ni kamput tang ha ka tu ka election pledges ka jingi nila ra hapo assembly Chimsa shima priang bangila mi so bakal don ka jing pin ki emi ka chat mandriu balang bakal ka jing ki jing kawan biang saisin ka dor ka dar ka itna ya ka jat bri ka jing ngi iya ka ta ka jing etli ju ka chat bri mo
La tu tipai ba nak leng kari kilong kami kilong kapa. Arteli ke ba ni dei ban ai buram me gani ke jeki. Bat ka wei kalong ni i ka dur ka dar jo jingeti. Mo kendriam penar boy wa mo bila kiu bar bang gile ini kising keleng la tur di border area bro. Ki jaka kaput ngala tur. Ngala pentur ki border sa Bangladesh ngala pentur ki border sa Assam ada pentur ki border ki ba yeso bat ka Garu Hills. Kabas ngau lengo kalong ban nagini kisnong kaput jingai ki bapaji. Brio ki jingi habang ipe ya ki jingi mujiki. Kimdei ki brio ki ba mo ruspa manong. Ki duk ki shale ben nagini ki jaka ki thu bangi poi si tu ki jaka ba piplong ka jingi. Kalau nak kita ki jaka kaput ki poi laban sotu ka jing tu ju pai ba akti kisni. Barka ba arpat kalong ba kung bangi ju tu ba ki rerong ba bangi dei kata ka jek berutup play ho ngimi ye kini kisni bangin long kata ka jek berutup play ngi pai ka akor bu pro ngi pai ka ji jok kisnong ki thau ngi pai ka jing jele ki jing sniu lasung ban ong bangi dei ka jek berutup play ka akor lek nai kren shu ki khasi jungi menta nga i ki khon samaj ngi lasi ki klani ki khna ki buram tang yo ba itho lani ba ki don kam yangan yasi ba di warden leni ba golden leni ba karan ni ba ki itho ba bali asi ki don kam ki laban buram lai na ta kim buram shu ki khna kara hyar dor ni don kam ban hikai kena ya ba preng ka bakum kata ngi isisha mo ba kata ka jinglong tibri tu play ka pau aga ke jingi ki jing amar baro ki bonang tu ndan shu kata ka jing smoke hair kan hon balang ni pheniam la phai bit show blade ka jing dwai ki bon ban ai jing dwai ban phai bat ngi jong bala ka jat bri jing kala nang ya kini ki ar ban penan kam ban shane a hoble ban phai show blade ban itli kam don ge bala ban kha li ima kani ngi lebi ya ka lokay ta ti ngin le ya ka e bangi de le ban ngi bagan ni ka jing ya ka jing ha ka ta kanung namang ngin atrwa yo pa ba halot ki nongrim ni la trwa pa ba halot ka ta vision bat halot kita ki mat jing kula abo pai ba opai mat sengi nginami tandai la rupai ba okan pai ngin hapam sam subu mtang ami halo kinong rim ki babiang ki bangi ngi snow hangi ki labiang ka vision hangi ka labiang ki mat jing keluar ki labiang dai la rupai ba okan pai tingi nomha ngin hap sam bale sing ngin nomha adu ban petang ngi ka kam la rupai ba okan pai kata ka ka moral stand ka jing ngin nom le pa de ki wei ki lat ki limti tang ban yo jubore ka bor ngin nom le rupai ba wai lat ni ai kan nongri ka bas kan te bat ngenge ka de kata ka ba penlong wat i philang baro mo ba pinya ka phai khma te menda phila phai khma ba phila rai rang ba ban rung ban pinya so ha ka ni ka sin ongi sngo tana henry kom ki nongelam ni sngo khyaru ya ka jingya ni ti jo ka party ho ha ba khlan sngo tana ka ba ha ba khlan de ko ke jingmut ke khlan bon jingmut chu ba khat te awang aji tada wadi ngin hapan ban banyai ban ni ban ha ki jingalang ki jing bangi ban pensai pa ba ha bangi perung du khot mo ba ba pirung shaka voice of the people party rung ba pi shane ye ki nongeram jaka party rung ba pi slow shane ai ki nongeram ba tumju ba pi pediang ya kata nungrem ka ba be ka jimu chu khaji ka ni ka ba sha namar daga ba buram me mau hagini ki kindiat singi kidon kilong kami ki bon ban iku do nagani ka constituency e bon ban wan ra ke epic ban pan scheme tengala batai ki kumnu ngiju pentulun ni ka kam ngiju same ta ka scheme si pai pa te habang la batai namai ta ilong kami lawan be ta ka jing perkhat la jong mo bangan lek bangan ai ni kerteng junga ba UMLE pun pediang be tandai bangala batai kata ka jing batai ila ideal ila snosi but ila yamru hakata ka jing batai junga tino oi pet tong si post nemen chong along ame kani ka kom ka mangi ju nam ju pha pakinwan ya kan du yanga banonra be ya ka epet namar balai ka yanga UMLE bangan kitlut ye ki pat ba ki bedon kam si shai ka jing mo ti don kam namar ka kinong ye tray lang ki bangin mo ban kia klemaki but kini kinong ye tray lang jungi ki don daka committee bakata ka committee ka shong ban perkhat kumnu ban pha kerteng shanga UMLE bangan ai jingarap iki lakalong ka ying beduk lakalong ban maramat ye ka ying lakalong ka ski
Kapang isi dong ka personal scheme shimet kila ban kam nam tagarep kila ban sedang ban seng ikam rijiri. Kata ka committee ka kunhun perhat hagashnong ga jongki ka hapshong committee namar ngam ju priang dapha wei lani armur pri. Lada sign tong president secretary lada kimya sign lang ju khot. Agata ka resolution nganum priang ya kata ka list ka bagi ha. Dai dai gilong kami namar ba ila su. Wan shini ni priang tambah halor ka nongrim pi menjur mo di orang ketir paling pi subscribe pi menjur pi pedang lang ya kata ka nongrim ka bangi ya ka kompor khat ka juni kata ka bala ban pelongi ka wei ndai la dingi don ar ka kompor khat ni nama naman ngimla hi banlen hakum kan ni ka perthairu mo pi pet mentah ka politics India lani pi pet ka politics jela Meghalaya pi pet ka politics Arunachal pini mentah bakala senchar ka BJP Uniu Kongres baru uli ekala BJP lu no Uni biang uju BJP lawan ke Kongres ni pai biang se Kongres. Meghalaya kono ngumta. Kidon ki MLA ki bal job na Kongres. Mas senchar ke BJP ki no Kongres ki no. Se ke BJP. Lawan pai biang ke Kongres ka bor ki be. Te kata kam di ke politics ke jin. Ka ba kan riak nongrim ke. Halor ka nongrim ka pe. Halor ka nongrim ka ko. Ini ko apa ki pai ba ki barung singi kendrung da kata. Te ka jinya lenti habakal air juga Voice of the People Party kal khlai upat ba nong kersian ru mo uya keren shirum sereng uya keren ya laki jong ki paro ki parajor ba bale phim yale no naga Voice of the People Party naman ngitip pamentari yo tiket no prajob be dan ru ki beloni kendo ini ki ba keren be ya kata kapar Kyong ikwa man pinyeso no pat ka Voice of the People Party tama ka wingi ya ko ban ya shagen yo tiket o ta gitu ya katang ya keren mo apa biwan ban ni ya kata ka banta hak party naman bun man ta sausan ngot ki warna ko konstituensi ki samlarang ba ki biang mo ki be tre ki dan hilala ki jong ki briu ki ki snong ki thau ki jong ki rege bangi keren saman sare baro apa pirung sa ka Voice of the People Party wat rung daga jingtu ban penyo tiket yo a ubi okay rung namar bangai yang di simat ni ngandrung na ya kata ka jing start ko party yanu kan sei uban long kortong MDC kortong MLA na ka party nila dingi rung bai daga jimut pa manong ba ngarung tambala da miyo tiket mentas bu piwan ba golden na poi ka por ba miyo tiket pa golden pinimi no kakung kata pengi on nuru pasang ba nai rung Dainam Tingi kum ka party ru ngilak baik ngin thong ngin wo nawan ngin hapan penang kam daga ju kon nongrim habang ngi pen shong nongrim habang ngi ai tiket yeno no. Tarang ngim yakut lupa ngim ya peng ya kan nongrim ji bat no. Ngim yakut lupa ya tiket. Te kata ka bang ngi kwa ba mapi ki benan hungni mo ma plai wan hungni krui. Kat ni. Mlawat haga jing ya terekam pa ba golden la de lida. La bendan sen na pedeng jing na pi ki lam de ki lida. Piadon la laki perlok ki basok it so jam te kata ka jing it shimet kadai bandon tambah kam dei ban kam klan ban ya ka jing it nongrim jo party nongrim jo party ka wana khama te kani kadai ka bangi ko khana ba ha pirung sa ka Voice of the People pinmi top hadu ba ki nonglam jo ka Voice of the People party kila phaidin na ka nongrim kila shet chukor pai ba kila shu top ingi pai ba ko Dei tak haduk kata kai. Kumbolong menta pipek kini gi seng sain perfect ngam dei bang akan fo. Kilai kumnu supai ba. Ki keren kumnu supai ba kumoi ba hibing por election dia benya that ya smu sirkai ke jing keren ka teng kala su tak dor kata ka jing keren election. Ha? Kada du bau tau ba smu ban job hu keren he ong phang keren yang ni son du job ni perchong macam bas. Kum kata ka gi jing keren election. Ya dor no. Ka jing keren denim. Terakhir dor masih keren selung Don suni bom sol era nei lei jrum pas pengat mata basien. Ngiti ngi melak election kita. Dene. Ngi nyalak election halo kan obre. Nadu kasi ngi bani ko ngi om himdan chia bani tre ba kono no kaseng sign perthai lari ki priang ngi kan ogrim jung. Men gani ru aswa bangi ni hakapor bangi rai ban wan mas kre thau sarkar mas job. Ngi lapan kre di nongrim tamo. Ni ada ki tho. Saya kira dalam juga UDP kapalam khmat ban thau sarkar mungkin ini nongrim
te la de pipte ngi ni nongrem ngi kro ngi ka nongrem jungi kamde ka shuki minister kamde ka post mo ka karan deputy chief minister lani ayanga ka tai dok song do met me kini nongrem nomor kini nongrem bangla le chupai ba ten ring yong tola da kini nongrem ki e thani phi tang ban yo ban wanra ka sarkar thamai to mlele tamang inum dan bata ka sarkar ngin su ai ka jikar ro tamani yo sarkar thamai ka balak no na ka NPP ka ta de kita ngin ka bang ngi ko pa ni thu ipi mo ba kirshan ya ka voice of the people party le ni ki khot ki ba so khia ki ba perkhat khot ki ba perkhat bet ki don shibon ba ro ngai ki ba perkhat khot ki ba perkhat bet ki ba don ki we ki seng san patai daga jingkerman daga jing smor man sim ba ta ka seng ba ki don mo kan le kumba ki kren na ki for election ki bon kum kita te ka voice of the people party balai ka ya keleng ban penshai ke nongrim namangi ko abaki ba kum kita ki briu ki ba smor ki ba bet ka kom perkhat nagabanda ka lawai ka ba shingan jigi khun ki ti ki kinum shong sa ha ka jaga ka bagi shong manta namara ka jaga ka bagi shong manta kanam la ban poi shaga thong kandei tanga voice of the people party ka badani ka nongrim ki ba scam halor ka nongrim jo ka sinshar ka kharar ka ba khoi bat halor ka nongrim bania da ya ka hok long try ki try muluk ki try jaga nila kren bat nila penir ki kam kadai ka party ka ba nila ong yimshin na seng ye gani tang bangin nila election kum ba mi ki tit ha ki polio da ja ka liur tit la ja ringi ni seng om dei ba phini I dur khmat ni tang ba nila election le phini I ngi mala ka por ba ka ta ka jinga lenti ka jing tang ars mementa naru bengi seng haru menta kalau penong ye ki babon ba kin ye phai kin ye thu khana ye gani ka seng people ko khobor gani ki si pin sang ban I ki article ki ba tho ato kan kala ka ta ko me kren ye ta ye ka san pathai nang lishma daga jingdon jong ka voice of the people party mna shu ban shu snap mo but ki we ki seng san pathai kim long shu tang nong pet kai dei ki long kan tho mo kila long kinong kan tho namar kim la khlem ne kan tho hap ban kan tho ye la ka bha la ka sni upai ba on bisa re ke ke bangi ni so tho lo ba ka jing kan tho ka ba mi ya ka seng ka jungi hegni ki sni ki bam ta ka ba pni ba ngi ngila la ban le ya ke bangi la kren atau for election nging la kren ka for election bangin seng ya kan ni tang man election bre ngin yeng nam ta ju pi upai ba ngin ya sa ya assembly la ka sarkar kam singap la don kam ban mi srong ngin mi ngin lek keleng ngin long ga jing shingan ga jabri upai ba ula iya ka voice of the people party nadu bangi seng hadu mata ka kren ka yan kam shong thai assembly ngi kren ngehi ka ba plong yi kita ki we mo kham ta mi ki seng gi ba sarkar ba ken ai kita ki jing kan tho le si ka bala ru ban long ga jing persang ban persuthu no da ko mo yu upai ba nong ka ni ka seng san perthai kam dei ka seng san perthai mo no ka seng san perthai kan bi isro kum ba kilaw pan pa ba ngim khmi lenti ba ki seng san perthai kan bi isro ka diga sin ban ko hame ka halia ba ka seng san perthai ka lam bi jinge ki hangi kam dei shu ka kam ko thamai la ni kam dei ka jingle khla namar ya ka tang la de kren lupa unong ka chan jo ka voice of the people party onum phlai ka ta but ki we ki sedang bani ki seng ki bedan ko sarkar ki zaman oh kini kile kembali ki seng phalang ngila de kren shan du ka singi ban kong ngien ye ki ngila bu ki mat jing dawa ki mat jing kular ngot bonong habang ile sek election kumbalong ki ki polka party ki mat jing kular ka bot ki election manifesto selani ki election promises mo ki mat jing kular ke ba man la goi party ka de ban don ni ki mat abagale chu pai ba khnang bo pai ba u ba pension nong rem un jit ya ka seng lingba kita ki mat jing kular la usngo ya ha